Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hene kasngi ke arpsantrik ukala lingkon. Kita khot jong Khasi Students Union Nong Thamai Circle, bat madan reteng unit. Hapo kajing lam jong organizing secretary Samla Richard Maukhiu. Kila yo bat yaki boss pakit yaki bar jela. Bat adien kajing tokit ke babnya lalap bagi dei ki nong tray jong ke company na Delhi, ke bapen tray ke project jong katnat sipai Lingsun ke Indian Air Force halat kor. Hari bapa ni kikot kisla jong ini ki bar jela, Kim Shimdon yaki kot kisla ki babyang. Kumta ke seng kala batha eu manager jong ke company, ban pen paino eki syaka bagi wan. Hadien kata kita khot jong KSU gila rung sya campus basa kini ki barjela balasyam bagi don sakum basaus pangot EA bat kini ru Kim Shim nala ban penbiang ki kot kisla ki babiang nakaliang jong Samra Richard ula penram juri katnat labor jong sarkar jela bat ka jing bom perking jong ki labor inspector ban kenra work permit ki barjela da ka babu jingkeli habakum ni hatu ka don mu ka jing su puit pedeng ki labor inspector bat ki company bahe kaseng kala penram joru yaknat infiltration ke bayo thia lingai kathadu pada ki spa bat ki hajar ki barjela ki wan tuat syaka jela bat ki yo orung lailan kat baki mon ulama ham banang ni syakmat kaseng kan khandra na phang ki nu ki barjela bawan tray klem ki kot kisla ki babyang kaseng kala kenturu ki company ni ki kontraktor ban aikam shwa ki trajela banwanra da ki benabar Hagani ke step lesson ran ki noi lam ke KSU da ki nokit kam jong kasnong madan reteng balalam khmat dos ke trisnong Nakaliang jong kaseng hi nila yakran bat ki trajaka nila yakran bat kador sinong merting balam ikhmat dos ke trisnong rang badong bat nila penthai no yakini bro sispa san phongut ki barjala ki bon bentrei bat ni penpa we kajing sukhya ka bakhra ka baidei bakani ka phang namar ba lada ka company ka banabar banandu Delhi ka ban banwan trei hang ni hapo ori jongi kawan ra ru ye kinong tray pade ki banabar jela hadu kano ki khasi jongi ki duna hadu kano ngilai ya ka unemployment problem ka hadu kata-kata kani ka jela ka jongi te jingcha ka company ka banabar kadi ban island kadi ban bu ban island ya ka kam ka jam ya ki try muluk te nakaliang ka jongi ngila kentu ya ka company bakan thungno mardor yaki try muluk baki niok kam hakani company badru yakitu kibriu ki banabar jela ki bawan ki babyang ki kot kisla ki di bensa be chi jaka mendai bakin pet mendai bikin mi sasurok seni satai bat namar bakalong kawan ra ya kajing bom songsuk songsengan jong kadong kathani barahoi te kalau kabalengo ru kalong mentala artayo laitayo kajingwan kajing lek jong kini bar jela kalong company ya ka jing bom trekam jong ki infiltration gate kiba hapo berni ba hadu kani kiwan di kibosu nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong ka infiltration department kamti bi ya tingi penramjur ya ka sarkar jela nelor philayui ba ki khar ki barjala bana asam ki sedang menkri syakini ki jaka ki jongi nadu marsin permi ka government of Assam ya ka notification te nakaliang joka seng kumba philayu I hakini ki sni bladap bangila maham tenge ya ki unit ya ki circle ba fer bangilang ba penguar hakabai dei bakani kapang bat kumta mantaka sniru da kajing trace tom jongki dukhat jongka KSU mendatang unit nilayo ban bat ya kini ki barjala bat ni kerman scam banang ni syakmat kaseng kanum keempat songthaj bat nginang yai bat ya ki no ki brio ki bangi isan khamat ki ba thmu banwan treyon kta klem ka kikot kisla ki babyang klem kanu ka jingtip langba ka dorba snong langba ka district administration bat kumta te nakaliang kaseng kani kadika kubor syakwi pat ki kontraktor syakwi pat ki company ki batmu ban wanra da ki barjala ban pentrei hakini ki project ki jongki ni da kentu ki ba ki ben thungswa kin ailat ya ka kam ka jam ya ki try muluk khnang ba ka jing mentoy kan dei ya ka jat bin riu hi brok